Chimjirwai stang bas bukuit nomor lai spa sau kulai. Lai spa sau kulai. Kakatenguk pa badukon badaman sem bakod. Amen. Ka jing e jong trai jing yu Jesus Christ bad ka jing e jong oblay lem bad ka jing slog jong omen sem bakod kidan rengkat bad pi baro. Rengkat bad piru. Ni ai ka jing snungu ni ai ka jing yaro ka jing koblay ya oblay try kan rat na ka banta ka ne ka sngi Nagbenta kanai kapor kabaw lakhot yangi manyulum lang hakmat kaduan kadupat ka jong oblay. Ngiwan ban IT la dehu kerpang bangila ban le ya kamon jung hakanai kasngi. Bamangi ngila ban ya ringkat batu. Kenang ban yo kita ka jingkerku ki jingai ki bangi dan kam ha ka jing em jongi. Ha ka ju kapor kohan men koparato ken ngipen khoj ngipen subai la de da ke bangi pediang bangi long kinong pop hakmat utrai ai botrai unmap unsaj ki pop jongi baro knang ba mangi long kita ki breu ki babidor ban simpenta ha kane ke jingle niam bakrau ngapla hau blei badan bor baro badapi kohan men kopara bang la le pop sibun Dagi jing perkat, dagi keten, dagi kam, dagi jing leklet, dagi jing le palat jonga, dagi jing le palat jonga, dagi jing le palat bakraw jonga, namar kata, nakarpad ya kamaria bakuj, kabaya isa kate sakti, ya ke angel bat kirukuj, badapi kohan men kopara, banduai nagbanta jonga, ha utrai ublay jongi. Ublay badan bor baro unis na yangi madalama pigi pop jongi unyalam yangi sha ka jing em bom jukut. Amen. Go try to isene. Go try to isene. Go try to isene. Go try to isene. Go Christo isene. Go Christo isene. Go Christo isene. Go Christo isene. Go try to isene. Go try to isene. Go try to isene. Go try to isene. Tong ini aduai, giduai nak benta ke jingsuk setelah ke pertai, giduai nak benta ke jingkela ke bamut kinong pop, nak benta ke bapang ke besitam, kini ke jingkot ke jingkia, giduai nak benta ke mensim ke balaklat no, kerpang ya ke mensim jang ibibi mayong, giduai ruh akan kesngi, nak benta sister Biola. Barake kesngi kha ke jung ai boblay try kan rat
nang kerku kerdo i da ke jing kot ke jing khia hakamet bat kum juru hakajing em ban sem jing i bama i kumiruniam inang la susu ban yai shakriyo blai da ki kam babha da ke jing em babha kam tame bama i nang la susu ban le persha ya baro ke jing pensoi ke bai kendu hakajing em jing i kum iruniam ngiduai nak benta ke jing tumu babha jing iตัวเวงโนก็ทรายยากระไรเป็นแรมบาลทอดักอันจงกระปบยากบาเมลเป็นดำโนนากบันตาจงอีหากจึงมายาปัสขาเลงบากจึงมีปาจงคริสอุคนจงเมอุบอิมัดบัสันชาเรงกัดบัดเมหากจึงลองกเวจงอเมนเซมบคุดอุบเลจุนอมลาจุนอมอาเมนYa sam yaka bam ka de man kasngi te ki khat arngut kila khot lang ya ki sunran baro bat kila ong kamlong ka badai bangin ino ya ka jingalap ya ka kten ublei khnam ban chimti ya ka kam sam jingbam te kumta ko para to jet napdeng jongphi nyaungut kirang ba kibadon buram kibadap daw mensim ba khoin bat kajing start bat ngin pen khamti yaki hakane kakam ngipat yalade ngin aitilot yakapor hakajing duai bat hakakam yalap yaktin te hakata kaba kila ong kala pensngob ha yakkan huan baro kawai kumta kila jet ya Stefan ubreu ubadap dakajinget badomen sim bakhoin bat uphilip up Prochorius uniconor utimon Benas batu Nicolius ujentil na antikyo ubala kala sya kanyam ju kila yalam yakine hakmat ki apostol kibala duai badbo yala kikti halor jongki bad kaktien ublei kala sap kala nang priang bad kajingbon kisenran kala kiuchi kadei ha Jerusalem bad bunba kilingdo kila priang yakajinget kaktien jong uterai Samlai pulai na bar news pa khatsam Dry antifon balai kat iwe hidup san kat neo kat pra Di bawah trai tang ya go Try
walap penipan ni kibaya bunom yap siu kajing yap kedan bor halor jong Haleluya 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 Utrai udon rengkat bat pi Kajing pule naga gospel bakut kat kum u Yohanes kaburom hame ko try Enda la pramit kisenran jong Jisu kila lej hiar sha kaduriau kila kiu hakaling bat kila sedang banking sha seliang kaduriau sha Kapernaum menca kaladum baru Jisu umpat wan saki kaduriau kala kidau namar kala kabajur kala be haba kila king kumbalai ne saumer kila yo yau Jisu bau yaj halor kaduriau baduan sajan kaling kila shifting her Henry ulong haki day manga wat shifting de kila snyau kemen ban khot shong yu ha kaling ban mar kumta hi kaling kalapoi syakata kajaka bakimut banlej ka gospel jong utrai ka jingero yame ko Chris lane kum ki breu ki ba shong ki basa ha kane ka prathei ngidon shibun ki kamram ka bangidei banle kumukpa pidon la ka jong ka kamram kum ka kmi pidon la ka jong ka kamram kumukhon hapo ka ing kasem pidon la ka jong ka banta banle ha ka jing em jong pi lane ya bangi pe ha ka jing em jong e ka imlang ka salang lada pidei urung ba shnong lada pidei u presiden ne udokot jong kano ka seng ka jingya selok lede mangi kum kiruniam ngidon shibun ka kam ki kamram ka bangidei banle bad habangi pej yala ka jong ka jingem banle ya kana ka kamram ka bangidei banle ngile yaki thik pathik ngi prasang dakla ka jong ka buj ka bor dala ka jong ta ka jingnang ka jing start ban pendap hok yala ka jong ka kamram ngat harai ba omdon way breu ne ka way ka breu kum Kristan ne ka Kristan ne kum kita ki breu ki basong ki basa ka ne ka prathei habadon la ka jong ka kamram ubom persang ban pendep la ne ban le ya ka kamram ngi persang kadla ka diai ban le bha ban pendep hok ya ka la ka jong ka kamram ka bangi dei ban le balengi le ya kata namar bangi tip habangi le ya kata ka kamram ka bangidei banle ka pensuk ya ka bansim ka jungi kawan ra ya kata ka jing aram lane kata ka jing bha ha ka jing im jungi bat ha ka ing ka sem ka jungi dei mata ka ngi persang kala ka diai ban pendap hok ne ban le bha ya ki kamram ka bangidei banle niyo I kane ka ju ka bagi senran ki le ha ka jing im jungki menta ka sngi ha ba ki ladap yaki kamram baro mencapat kila persang banlej sasiliang kaderiau tang paramaki klem donu Jisu hapneng jongki kilai tang maki kat bagi dang shong hakaling klemu Jisu kala kalawan hapneng jong kaderiau kala sedang ban at pulung menta kala sedang ban tap telup ya kaling jong kisenran jong Jisu kohanmen ko para kadai ka kabaningkong kabau Jisu kwa yang ya pi babensim haka jing im jungi ko mangyong ngile shibon ki kamram shibon ki kam ki babha hanrei ladangim donu Jisu haka jing im jungi kan mau kat ka bangile kat ka bapile lada pi persang ban le bha kan no klem don ka jing don jung Jisu haka jing im lani hapdeng jong kata ka kam ka jung pi ngin sayo mat ya kita ke jing ke jing jinjar ngin sayo mat ya kita kijing at pelung hakikam ke jungi lane hakijing im jungi
ngimla ban pendap hok yaki klem ka jing don jung Jisu lane klem don kata ka jing pensai jung Jisu lane klem don kata ka bor jung Jisu ngi don kam ban snuthu manga ban mapi ngi long Kristan tang nakawe ka daw bau Jisu ula khot yangi u Jisu ula siap hakadanot ka junga ka jung pi hakajung im ka junga ka jung pi ya kata ka jing long Kristan ka jung nei ya kata ka kam ka bamangi ngi don lane ngi sim hakajung im jungi den mata ka daw kan mau habangi le ya kano ka kam ngim dei ban le dala jong marwei ngim dei ban ong ba ngi bit ngi biang ngala ban le dala dei marwei dala le kam la ban long hakata kerukom namar ba ngi don kam yo Jisu namar ba klemu Jisu hakajing im jungi ngimla ban le hok iki kam ram ki bangi dei ban le balada kuma omeni ladang ngi persang ro nginom la ban pendap hok iki namar ngi klet no yaw badai kapedeng jong ka jing im badai kapedeng jong ki kam ki bamangi ngi le namar ka jing shai namar ka bor kawan tang no Jisu marwei kanai ka bangi i haka jing im jong ki sanran jong Jisu om dei baki klet hanrei ki persang ban ya klemu Jisu habaki ya klemu Jisu ki amat ya kana ka jing ya ka jing at plung jong ka deriau haba mangi rukum jo men ko para haba mangi ngi klet no yo Jisu haba mangi ngi pelong yo Jisu hab u pedeng lane utau basdang bar bom jukut jong ka jing im jungi jong ki kam ki jam ke jungi haba ngi yo mat ke jing ngin kanja ayo yangi kanja tik kumbaja ya ki sanran ngi dan pedeng kata ka jing klumar jong ka jing im ngim tip shu komno ban le ngim tip shu komno ban ya chakmat ngim tip shu ladang iha ban ya shakmat nengi haban kan randin lanengi haban sangeno ha ka ju jaka kumba ong ka tinong wei confusion kan sadon ha ka jing im ka junga ka jung pi happening ki jing ladang ngim don u Jisu ha ka jing im den mata ka daw ladang ngi happening jong ka jing happening jong ka jing jinjar happening jong ka ta ka jing at lung jong ka jing im jong ki kam ki jam ki bangi dei ban le lada ngi kan mau yo Jisu u Jisu dalare unwan shanga bat sapi kabadan kam kabakong san ka dei kane kabamanga ma pi ken ngi dei ban kan mau yo Jisu kabamanga ma pi ken ngi dei ban khot yo Jisu ngi dei ban ut ngi dei ban nam ya ka kerteng ke jung lada mangi ngi ut ngi nam lada mangi ngi khot lada mangi ngi ai kan mau ya ka kerteng jung Jisu kumba u Jisu u yaj halor ka haka gospel kumta ken unyaj halor ka jing hapdeng jong kata ka jing jinjar hapdeng jong kata ka confusion ka bamangi ngi don haka jing em jongi u Jisu klempep unsawan banong worshiping dei manga nga don ringkat bat pi nga ni ringkat bat pi dei manga bola pen khamti ya pi kana ka kam dei manga ubal aya pi kana ka jinglong lane ka jingman kana ka deity nga ken ngan yarap ya pi nga ken ngan Kristan ya pi nga ken ngan pendep ya kan ka kam ringkat bat pi kata ka bau Jisu unsawan ban siap hakadanut ka junga ka jung pi ya kata ka bor ka jungu ya kata ka jing shai ka jungu ko hanmen ko para token ngim dei ban klat haka jing em jungi wala dangilong kita ki bahe wala dangilong kita ki baret wala ngilong kita ki baruspa ne ki baduk ne gidon ka kamram ka bahapo lane ka kamram ka bakrao badai banle kumubriu ne ka briu hakane ka pertai ngi dai ban yai kan mau ya ka kerteng jong ujis ngim dai ban klet ya ka kerteng jong ujis ngim dai ban klet ban khod ya u ban yai rengkat ban don rengkat ban ayangi ya kata ka buit ka bor ya kata ka jingnang ka jingstat ka jing shempang ko hanmen ko para kane ka dai ka jingkhot jong Jisu yang abadi pi lengba kane ka mas ka bukhoj kerpang lengba ka ktin ka baula kran hangi to ken man tangin khabrip elage jong ki khmat nginang kan mau ban IT la de Jisu nginang ai kan mau ban khot yo Jisu ban wan haka jing em jungi hak taki kam ki bangi dai ban le kumu Kristan ka Kristan ne kumu tau breu ne ka breu ki basong ki basa hakane ka perthai and yo Jisu Christ
พลายละกจงกจิงเงงาเงเฮาเบลปาบดันบอร์บารออุนองเท้ากับเนงบัดกันเดวบดาวจิสุคริสคนมามาเรจงอุตรายจงอียาบลปนดอมันเซมบคุดยาบลคานักมาริยาเทสติปอมลาสานาพนายอูลายาบลาเทบยูลายาสเบียบหากสงีกับลายลามีปาดนิกเบียบอุลาคิวเซบเนงอุชองสุกมันอุเบลปาบดันบอร์บารนังท้าวันปัดบันบิชาร์กิบิมิตกิบยับนางเอท้าวมันเซมบคุดหากบาลังกัสเล็กบคุดหากจึงสลอกกระคุดหากจึงมาเบกิปอบหากจึงมีปัดกระดอบัดหากจึงเอ็มบอมจุกุดอาเมน Lai spa prapuwe. Toduai ko para baga jingknya junga ba jongpi kan long ba priang huna kamadu blai pa badon bor baro. To try piding jingknya na gikti jampi Na kebenta ke jing ro bat boram berkerteng ke jingu ka jing mentoy ngi bat balang ba khu jingu baro kawe. Tos ngeu ban pen khu ya ke ne ke jin ai ko try ngi kerpat badak ba me priang ye ke jing trwa jong ka jingknya ba kan jaman sim. To penjana yangi banlong ka jing terwa bom jukut hame dau kris utrai jungi amen utrai udon rain kad bat phi to kentiu yalaki danot to ngenang utrai ublei jungi da shisha ka long ka basong hok bat ka badei ka deiti jungi bat ka jing penim yangi Hakipor baro banyero yeme ko kanrat han rei kham tam ha kane ka por banyero pandan burom susu yeme na ba yo kres ukhulang brot paskha jongi laknya namar da ka ba utrwa yala ka jong kamet ulapen pura ye ka jingknya barem ha ga jing shisha jong ka dingna ba ka ba it yala de hakikti jong me na ka banta ka jingpen em yangi Ulapan i yala de baulong lengdo kaduan baru kunlang brod jong ke jingknya namar kata haba ladap miar da ke jingkemen paskha kapertai baro ka wei ka risa da ke jingya ro yeme ki bor beneng ro bat ki kun ho nangel ki ruai lang ya ke jing ruai jong ka burom jong me bat ki apan bena klem sange you bless us.
Hosanna, Hosanna, Lord, why you bless your throne? Hosanna, you bless you know. Da se sha ma long bo khoi ko trai ka thmei jong ka jing khoi ba ro. Namar kata ngi kerpat yame to pen khoi pen kentang ya kine ki jing trua jungi dak ba pha yaman sim jung me kum kam jer halor jongki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor baladino ya u badala kamon snobha ula priang ya ke jing sha sutom ula sim yukpu bad gabai ngu yame ula kedia ya u badulai hala kesenran u ong to shim batobam nagane pibaro namar kane kalong kamet junga ya kaba NIT na kabenta jongpi ha kaju korkam endala ya bam ula shim ya kukuri bad kabaingu biang yame ula ai hala kesenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam junga jong gajutang batmai bat bom jukut ya kabaen penmi na kabenta jongpi bat na kabenta gibabun na kabenta gajumap ikipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing nge kata sin bagi bangyu ne uku bagi Jong bego try tadanu benwan namar kata ngi bapan menta ya ka jing ya pat ka jing mi pa jung u ngi terwa hame ko try yok pu jong ka jing em bad ya ko kori jong ka jing pen em ngi dai nguai dem namar melanyew yangi ki babet ban yang hakmat jong me bad ban shakriya me dak bas ngeret ngi kerpat yame bangi ki bayo benta kamet bat kasnamu kres ngilong ki ba lapan yetali ka wei daw men sem bakhoj token mau ko try ya ka balang jong me ka bala priang hasatla ka prathe batopen jana ya ka ha ga jing e rainkat badulyo ukpa bakhoj jungi bulbert bishop jungi ka kan hun ki bishop bat baro ki lengdo to kan mawlem ruya ki henmen ki para shenrang bat kan thei ki baliyathia da ka bakarmen ya ke jing mi pat bad ya baro ki balklat no ke jing isnei jong me to pdiang ya ki sha ke jing shai ka khmat jong me to isnei yang i baro ngi karpat ya me baringkat bad kamriya thisati bakhoj ka kmi jong ublai ujesa bakhoj ukurem jong ka ki apostol bakhoj bad baro krkhoj ki balapen sng bahaya me pateng la pateng ngilong babet banyo bantalem ha ga jing em bom jukut bat bangin ro bat pendon borom yame daw kun jung me u Jesu Christ da u lembadu bad ha u kan long hame blei pa badon bor ha ga jing long ka wei jong men sem bakhut ba ro ka borom bat ga jing ro junom la junom amen kumbelah kum yang ngi daw nong penem bat kumbel hikai de tin blai ngi no ban ong ko pa jungi uba ha peneng kalong ka bokhoj karteng jung me kan wan kai ma jung me kalong kamon jung me ha ka khendeu kumba peneng pai ngi mata ka jung bam jungi ka ba hala ka sngi batama bi ngi krangkang jungi kumbang rogi ma bi ka blas new yangi
Badwat yalam yangi sha ka jing pen shoy han rei de pen lai yangi na ka bas neu to pen lai yangi ngi kerpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jung me to ai jing suk jing san ya kisngi jungi knang ba da ka jing rap ka jing isnei jume ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi dang ap kmilanti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing wan pa jung nong penem jungi u Jesus Christ Namar ke jumbi ke long kaima ke jumbi ke bor ke burang junom la junom. Ko try Jesus Christ me belong haki apostol jung me ka jing suk ngai phi ka jing suk junga nga aya phi wat pe ya ki pop jungi hanroi ya ke jing e jong kabalang jung me bada ke jing spoon jung me to ai ha ka ya ke jing suk bat ka jing ya tali ka wei kat kum ka mon jung me mame ubi mat basin shar junom la junom amen ka jing suk ko try ka dan barabor rengkat bat phi Rengka bat piru. ongin ya terwa ya ka ka jing suk iwei ha iwei pat ka jing suk bat phi Hakmi ukun lang broad jong ublei. Hakmi ubakid no yaki pop jong kaperthei. Suk yangi ki belasakot syak ane ke jing kawai jong ukun lang broad. Bukanlah kamlong besong ko kamandrum ko. Kayi ke junga an reish ong tang ke ktin kaman sim junga kan sakya hi. Tamat kasnam ko bes kan ribet kan yelam ini syak ke jing embon syukur. Amen.
ngai ti la de hau trai kam tam he ka ne ka jing long ka wei ka jingi lang ba ka sakramen ka Eucharist ka bang yelo pediang abau Jisu dan rengkat bengi to kan ngin pen kan mau yela de ko han men ko para habang ile shalaki jong ki ying kesem habang ile tre yela ki jong ki kam habang i pendap ya kata ka deiti ka kamram ka jingi ni pen kan mau yela de bangim de ban klet yo Jisu ladang ile ka kam ka baret ka kam ka bakrau ne ka bahe ladang ile ka kam ka babaha ne kano ka jaj kam kan mau bangim la ban pendep yaki na ya kata ka kam klem u Jisu klem u Jisu ngim long e ha ka jing em ka jungi klem u Jisu ngim la ban le e ha ka jing em ka jungi te kum ta to ken menta ka sngi habang ile ya kano ka kam lane la shay la chisngi ne ki sngi ban sawan jong ka jing em jungi ngile ya ka kam ni pendap ya ki kamram ke jungi ya ka deiti ke jungi da kata ka bangi ai kan mau ya ka karteng jong Jisu kumjuro ladang idan hakano kano ke jing e lane ha ke jing do jing kermen bom lapan pendap ya ka kamram kan mau yo Jisu u Jisu unwan ban ong da ka bayeng hasenda jung pi bat shifting dei manga ngangan dan ringkat bat pi nga kenyan kersan e pi pan pendep ya kene ka kamram te kum ta to ken yana nga iti yala de hau Jisu to ngini aduai ngi layo pediang ngi kajin ai jong kajing maya bakentang pan ngi kerpat red kotrai ba kita ya ki ba ukon jong me ulah hukum yangi ban le ban kan mau yo kin ya rap yangi ban roy ha kajing it dau kris utrai jongi Amen. utrai udon rengkat bat pi Rengkat bat pi. ublei badan bor baro unkur ku ya pi ukpa badukon bad man sem bakod amen Amen. tolisuk i chakre utrai da kajing em baba jong pi haleluya haleluya Yesango yau blei. Alleluia. Alleluia. Nabar kandai pusat.